Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinikilong ki khubor bam dagasni. Hagasni balang ka arpu artering unaiwing arhajar arpulai. Kajing penken mau ya ki pat nong song snong kajela ya kajing dap chisnem kajing syasiat yap ki sangut ki pat ba baluiloy ha ki pulit ka Assam hamukro West Jan Hills. Kum kadak ban ken mau ngolem ya kani kasngi ka snong baro kawai kala pelong kum kasngi bajar-jar. Kum gajing ngolem ban ken mau ki mensim balaklan nakiktang suloi Jong ki pulit ka Assam. Nakaliang ulat pathai kubor habayo ban sakhi haki yang kisem Jong ki te ki sangun ki balaklan ki balayo ban ne burom kat kum karukom jingle nyam ba jingduai Jong ki haringkat ki bahayeng Assam. Ibahayang Assam Jong kita ki ken mau burom ya ki baklat khamtam ki kurim bat ki khun kelalet bo sentiu ber kila penyang ki mod sa nam hala ki plau yang lajang ha ga jing pentip pat ba ya ka jela ba ka jingjia mukro keladap shisnem pura menta kasni ka arpu artrek unai wing kalakta ya ka mensim joki ba luilui ki ba im hakhap pun ka shisnem kenti ladap hadian ka jingsha penyap dosmon ki para mensim hamukro kalong ka jingka serngiu ya ka jat benriu kumno ken kamukro kadang dei kejaka Jong ke Meghalaya Assam kenyo ya ke jing Kyntur pun hadu sangut ki briu kilayam bat arngut kila mensaujur ha ke jing ther kuli Jong ki pulit ka Assam ha ke arpu artrik unai wing arajar arpu ar hamukro West Jan Hills kani ke jing jia kala jiana ke Jingwan rung ki pulit ka Assam bar ki pulit ka tanat forest ban kem ye kawi ka kali kit ding namukro